Shiphew kono tang Kawei beret kabangi ni bo bat yakanela pensiong norem nagaktin ke jong plehi nak kitab jong malaki kalang balai bat yakanero ngila bo andrai ngin sim na pelong yakakum ka an ka hukum ka batek yaki para bangin ni bo yakanero pensul tho bakum no gaktin ke jong plei ke hikai Kawei nak Shiphew ke jiyo ke jong pi ikon sama ki berdan kam dan jam ki keme ki pablan ki kam ki jam ki ban ki business na ki kam ki Ngi Trei jong pi ki nok ki jing rap ki jing ram bat Kano banom klet ye gane ke jing ai ka balong Kawei nak Shiphew ka ba dei so nang kong ka bang yo i ba kom nu na galang jong ka bang ru haka jete bat kane ka benta ngila bu chapang ke jing ai chapang kisok banang kong na pin pule kitab proverb kong balai kat khat bakhandai nang ta kitab jing ken ko khat pra khat bakat san bat kum ta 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 tiga ni kisok nang kong kum ka jing buram ka jing songo ya ka jing ai jing ku jong plei nang kong haka kamai ka ji ka trei ka